Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. State President Jangko Bharatiya Janata Party Meghalaya State Unit Uba Ernest Mauri ula penpau ke jing sngokya halor ke jing jelai shaba palat ki breu ki ba imkerni ha ke jing di drok hapo ke ne ke jilla Meghalaya kad hado bakal khata ye ki ba bun ki longying longsem ki ba don ye ki khon ki khti lani ki ba hayeng hasem ki ba imkerni ha ke jing di drok ha ke jing ekren bat ki lat pathai khubor Uba Ernest Mauri ula ong lada ke BJP ke yo thau sarkar hadin ke election MLA ke ban salong house nem arazar arpulai ke BJP kan sawat di kilat kilenti ban rat dingkhong ya ke jing penrung bean yo udrok hapo kan ke jela Meghalaya bat kan saburu ya ke rehabilitation center ke ban sumar ye ki breu ki bala imkerni ha ke jing di drok ke beningkong lada ki patba nong song snong jong ke Meghalaya ki ailat ini ban job bunsit bagi senai sarkar kamat ke pokong santam ke beningkong kemut inrat dingkong unidrok hakati ke jaga hakati ko sulsiru bat habor kestiat di brok away nomor mentang i kane ke jing jelai chu drok kamle su tang ke nong ba silong kila poi ru sikiwe ki district bat seki district ki bangin chu poi perkhat ru kum se po sak wes ka sil ru kila sang bandon kini kinong kai bat nong di drops tanga ong bang apet i kenu sai ki pat ba pe je po asam Len ba kecing don trong sarkar BJP manta nakaliang trong CM trong Assam ui manta usia sarma bat ke sarkar ke jong kisim kia ba ki kwa ban pendu jai ye kane namar kane kandai ke jing pentron ye ke jai menre ku jongi larang imla ban sim ya kanu kono karai bat ban le teng e mardor nga tharai ma government kla dei ban sim kia ye kane hoit ke don ke jing kren ki ong ba ki an ke bedei ki ne ki nong khai drop lane ki nong di drops ki sting pala tanah kalian jongang sobon pasyat syaga sarkar bakin sim kiai kane bakin snai ki an ki baklan klang bakino ki bodon kti kidai ban yo ka jing pensya pensitom ka ba janai ken ndai ban sulong ba lakem yaki tang ka no bakira yo ban yo bil tang don kam sobon wan rai ka an ki baklan ban persya kini ki nong del ne ki nong kai bro ya kata te po ha me khliang am pala ban keno Henry kung bolong hapo asam te ngai ladon kat tu kat nengut ki police officer berengti sarkar tu suspend iki lese kan bekam ru iki Henry hang ni tengah pala menong kata lese gini pe indang ya wat benia ikani ladon dei ban pen stop mre ban aila la kalian ngejongi ngasmo ba ngasmui hap kumba fiong ni don ki impression gate hapo ki border bat asam mo ki la dei ban penghan ki bor pulit ban chat ikane bat kalian ngejungi kum ke parti nga ngadang ong bangin saya keren ba ban usiam ba kasarkar kidai ban simkia kidai ban pengklan sisu ikini ki narcotic branch magi polis ke bangidon kumlong tahawat ki tristom ngam ong bakim tray handai kanai kam pat biang namar ba let's say yo don kti mono mo ngimla ban keno menta handai kalian ngejungi hikum ke parti ni hap ban keren sani kane ban kalian kasarkar kadi ban simkia ndai ban su pendep tang pendep rukom kidai banda bu ya ki special cell ki badai bagi narcotic bagi ong bakin bu ki bakhlain ba nang melak ban pendu jaj ban rat dingkong ikane hoi kadai kata ka piong hangni ngi bagi ki revolution center ki don tang jong ki balang lane ki kenhun sang balang dan rei ngasmo ba kala dei ka por ha ka ba ka sarkar ru kan bu kini ki rehab kumbolong hapo asam jong ka government ni maladei jong government kamut baru ki baduk besuk kila ban pha ki khon jongki banduna ke jinglut baru ni pha sikide ki bolong NGO sune ki badai baran de ki niam lane da mono ni hab ban siu ka dor ka bahe ba andai la sarkar ka ship initiative ban shna ki rehab center da ka sarkar kamut kan rap sibun ye kitu kilong yeng ki baduk ru kan nuna ke jinglut ban penbha ban penbet ban penbiang ye kum ki kita ki breu ki baye tengkhu bat kane ka jingop mo hakni ki adik la dei ki container sinrang ban yarap ki ban laj na kata ka addiction